Log berong apa yang sebab yang IP share ke channel Kiko Borlai Kam official te kane ke mentang apa ni IP ya convocation jong ka staff selection commission ba kala apply ki max nak mendaga combined graduate level examination ajar pusau jong ka Taiwan max jong ki candidate ki bala select lane ki bisa select ro pila ban page hapoka website jong ka staff selection commission da ka boleh hapoka ssc.gov.in tiki candidate kila ban page ya ki max jong ki na do ka khan terek munai bakat ara jar pusau don riu baje jan men halu kalai pu terek munai bakat ara jar pusau halu ka pon riu baje jan men da ka ba login lang ba ki register id bat password jong p hapoka official website Jongka Commission. Ko boleh sibun.